Daki million ngut ki briu ki active ha Facebook hagine isni denem de perlok hanre ambaro ki bala ban penlong ya ki video jongki ban viral ta mentak sngi ngani thu yepi kumno phila ban penlong viral ya ki video jongpi ha Facebook bat kumno phila ban pen Kyntiew ya ka yo ka kot jongpi ka point ka benengkong jit ya ka topik ka badai ha Facebook tang ki video ke ba don dor kamut ki value ki ju viral kum entertainment information emotional connection jit ya ka we na ki lightly ki jaj ka point ka ba ar ki laizukon banung kong ki long ki ba kong santam ka jingstang jong ka video jong phi ka penbe ya ka lewe jong ka penmi ya ka jing kwa tip haki laizukon banung kong kum kanuk sala de pi kwa ban pen Kyntiew ya ka jing kama jong phi na ka Facebook wanam klet ya khane ka secret ka point ka balai ka content ka balengkot bat ka basted ki audience Facebook ki yet sted ki scroll kham kloi kumta to penlong ya ki video jong phi ki basted wat pendon kam ya ki intro ka ba jrong bat ka bam sngaw tanat ka jing late bit sha ka mat ba kongsan kamut sha ka main point ka video ka point ka basaw ka sur ka ba shy ban ka video ka ba khoi ka audio quality ka long ka ba kongsan ha Facebook lada ka sur jong phi kam shy ki nong ngap jong phi kinam sa slim ka jing rawai ba shiden ka de ban long ka ba gym ka video ka de ban long ka ba shy ban ka ba shy bha ka quality ka point ka basan ki trending hashtags bat ki captions penrungsan Haduh nyotli ki hashtag ki bayade hakwe pakwe ka video tho ya ka description ka balengkot hanre ka ba internet ha ka jing batai kum ka nuksa phikwa ban kamai pisa na ka Facebook kana ka video ka de na ka banta chungphi ka point ka ban riu ka jinglong ka bayai ne ka de ka jinga le kai ka ba shisha upload ya ki video ha Facebook man kasngi lene ha kisngi ba pher ka algorithm ka Kyntiew ya ki nong thau ba man ka por kamut ya ki regular creators ladpi upload ya ki video Haduh kat san sngi lenter ka jingpoi jongphi ka nang Kyntiew hi dalade kamut ka reach jongphi automatically ka increase ka point ban niaw penlong ya ki audience penrung ya ga jingkhot ka ba klein ha ka ba kut jong ka video kum ka nuksa ladpi kwa ban tip shapang ka jing kamai na ka Facebook eno ya ka like comment ya ka no ka topic ka ba phi sngaw tanan kat ba nang bun ka jingya de kata nang state ka jingpoi kamut kanang bun ka engagement ka rishru kan poi kham bun ka point ba prash na ya ki reels bad ki video ki ba jrong ki reels ki wan ra ya ki views ki video ki ba jrong ki wan ra ya ka yo ka kot pen be ya ka jinglong ka ba ya de hapden kine ar ka point ka ba khandai ka jingpen Kyntiew ya ka jingsam kamut ka shareability pen long ya ki content ki ba ki briu kin kwa ban ya share bat ki vepat kum ka motivation information funny relatable clips kine ki long ki bala ya share bha umta perlog kine ki long katto katne ki jing a jingmot ki ban yarap ya ki video jong phi ha ka Facebook ban posted ban viral ban ka jingmi jong phi ru kan sedang ban Kyntiew la de phi ko ban tip kum kine ki jing a jingmot ban roy ha ka social media ban viral ha ka social media to like but share ya kane ka video subscribe ya kane channel